Uwei samla pule ke Indian Institute of Technology Guwahati IIT ula syakem no hakatana Special Task Force STF jongki pulit ke Assam namar ka jingkam ya ka jingdon kti bat ka kynhun seng le no ISIS ong ka khubor pulit ha ka sngi ublei ha ba pentikna halor ka ni ka jing syakem menteri rang ba ka Assam Himanta Biswa Sarma ula ong Uwei usamla puli hapo ke Indian Institute of Technology IIT Guwahati ula syakem no halor ka jingdon kti ka jong bat ka kynhun king atiar ISIS. Kidon arngut ki samla puli bat uwei ula dab ban syakem no hai ki pulin bat kindang kem saya uwei. Kini ki samla la ong bakila pla halor ka jing penyaso sya ka kynhun ISIS bat ki bela syak ya lambakla ong menteri. Uni usamla ubala syakem udei ubala tip kerteng kum utosif Ali Faruqi ubadang puli ha ka 4th semester jong ka BTech ha ka Biotechnology Department of IITG bat ubadei na po dadara ka bahajan hajo ha po Kamrup District kata hadin ba ula syakem no ha ka kynhun Hindu jagaran mancha ha ka janmiet singisat jan balala. Lawan lam ya ha ka yeng ka syari Chief Judicial Magistrate ka Kamrup Metro ha ka sngi ublei bat hukum bat syak tokit na ka benta shipho sngi ha ka kynhun STF. Lingba ka jingpla ka jong ki dekat ka STF kilara no saya uwepan bat menta kidang pelong ka jingtwet ya uwepat usamla puli ubasyong hapo ka hostel Lohit. Utosif Ali Faruqi ubadai na po Batla House ha Delhi ula kamling ba ka rensan social media bat email ba ula penyaso yala dia sya ka kynhun ISIS bat ja ngai ru na po IITG campus. Henry lalap dia nya hadadara daki dekat ke Hindu jagaran mancha ha ka janmit singisat jan bat ya ka ba lawan ban shimti no da ka STF. Ya Faruqi la pengat hapo ki kendon Unlawful Activities Prevention Act UAPA. Na kaliang ki pulit kilayo ru ban kurup ya kawai ka lama yong kabaya srim bat ka lama jong ka ISIS haringkat ki jingtho hakaktin Islamic. Ki pulit kilaong ru ba udai ubri uba marway bat dan paralok satya hapo ka campus ka ba upuli. Ki bor pulit kilayo ban kemno ya unong yalam bahalor jong ka ISIS ha India Haris Faruqi lembat uwei unong but jong ha kasingi balang ha ki pulit ka Assam. Lasuba ba Haris ularit dengan ha Bangladesh bat ulale eki kamban kring eki samla kari India bakin rung sya ka ISIS. Shu Haris udai na Aligarh Uttar Pradesh bat ubala syak twet ru ha katanat National Investigation Agency NIA laong ba udai ru ubadan keti hakmat ha kaban penkre yaki kam ki jamban penrung dekat ha Jharkhand, Delhi, Uttar Pradesh, Madhya Pradesh, Goa, Punjab, Maharashtra bat Karnataka.